Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ha ka nohphai sngi jong ka 3 tarik u Nailur 2024, ka la thang jem daw ïa ka dur u Sub Inspector SD Sangma ka Cantonment Beat House ha pyrshah ka Sadar Police Station. Kane ka la jia hadien ba u samla Isaac Basaiawmoit, u Secretary ka HYC, u la mih na katei ka thanat ha kaba u la wan ban jubab ïa ka jingshah khot hajir jong u ha ki bor pulit. Kum ban shu kdew ba u samla Isaac u la ngat ha ka jingshah khot hajir na ka jingkhynra drugs mynha ka 23 tarik u Nailar 2024 ha Them Bijoy. Ha katei ka sngi hashwa ban thang ïa u drugs uba ka seng ka la ïoh ban kurup na ki nongkhaïi bad kiba dih drugs, la wan ki bor pulit ka Cantonment Beat House ha ka jingïalam u Sub Inspector SD Sangma ban pynsangeh. Kumta ka la mih ka thma ktien kaba jur hapdeng u samla Isaac bad u Sangma. U samla Isaac haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingwan hajir u la ong ba dei u SI uba la ujor ejahar ïa u, bad ha katei ka sngi kaba pynbitar ïa u ka dei ba utei u heh pulit u la knieh kynthet ïa u rosary bad bret ïa u. U la kynnoh ba ka dei tang ka kam pyntieng koh tympan ki bor pulit ïa ka seng da ka jingkhot hajir ïa u kum u nongïalam ka HYC, hynrei nangne shakhmat ka seng kan dang khynra tyngeh ïa kiba dih drugs. U samla Rhembor Saiborn, u General Secretary, hashwa ban lam khmat ban thang ïa ki dur u Sangma, u la ther tyngeh ïa ki bor ka aiñ kiba pyrshang pynban ban ïada ïa ki nongkhaïi bad nongdih drugs. Ïa u samla Isaac ha kane ka sngi la wan ban ïasynran lang da ka kmie, ki hynmen ki para, u Bah Roy Kupar Synrem u President ka HYC, u Bah Donboklang Kharlyngdoh u Vice President, lem ki dkhot nongkitkam ka seng. Em slap! HYC! Em slap! HYC! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Em slap! HYC! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Em slap! HYC! Em slap! HYC! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Select bha exam ba. Tur ka phrang! Sipai ka ri! Em slap! HYC! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Em slap! HYC! Em slap! HYC! Tur ka phrang! Sipai ka ri! Ka jingkren hapoh ka long khluit ndet. Namar ba na ka liang u nongkit ïa nga long ba ngim don ka hok ba ngin thang, ba ngin kham ïoh bor. Hooid, ngin kham pan bor nano nano ba ngin thang ïa u jingsniew. Nga rai na ka seng ba ngin leh, ba ngin rat dikhong ïa u jingsniew. Bad u ong ïa nga, naba ka jingleh ka jingthang ka jong me drugs ka masia ka dei ba me ïada ïa ki nongdih, ne ïa ki nongdih. Ka jingkylli nga buh, nga ïada ma ngi ne me ïada u briew jong me? Haba hato ka sngi ba jia ha Them Bijoy, por ngi la ïoh bat ïa uwei u la kham heh supply. Wan utu u pulit, u SI, wan ban bat ban ïania bad ngi. Ha kata ka jingïania uta u nongdih drugs u ïoh phet. Te ngi ïada ma ngi ne u ïada ma u ïa ki nongdih drugs? Te kata kawei u ong, ka jingleh jong utu u pulit ka sngi ruh bym burom shuh ïa ngi ki Khristan. Ka jingbret jong ngi rosary ka long kaba ym lah ban pdiang. Da ïalei ruh u kloi ban thep case ïa ngi, ki nongïalam ba ngi dei ïa kaba dei. Hynrei kaei pat ba ka leh mo ka dei ba un ïada ma u ïa u drugs ka long ba dei. Ba un bret ïa u rosary madan ka ba dei. Ka bishar phi ba ïa kane ka jingleh jong ngi. Lada u nongbat aiñ dei u nongïada ïa ki nongdih drugs, hato ngi dang shaniah ha kata ka aiñ ne ha uta u nongïada aiñ? Em, kane ka nang ai mynsiem ïa ngi ba ngi nang tur shakhmat, ngi nang leh shuh shuh. Wat la ki nang khot ngi nang wan, nga la ong ngi leh shi leh mynne ngi shah kem. Nga ong ngim lei lei, ngim sngew ei ban shah kem ruh ba ngi leh ba bha. Nga ong me phah 100 tylli notice ruh ngan wan 100 sien. Bun na ki ba la ïoh bat ruh la wan hai sha ngi, la leit ban sumar. Te nga la ong ïa u mynta ruh, nga ong ka jingbat jong ngi kam dei kaba ngi bat ngi pynkut. Ngi bat ngi phah sha sumar. Te bun hi kiba ngi la don ha ka jingsumar. Te u ong ïa nga mynta ruh, u ong kiba phah ma me lei kin wan kin long kajuh. Nga ong ym pher. La ngi phah 100 percent, 10 percent ki wan ki kylla, ka dei ka jingkyrkhu ïa ngi. Na ka seng ngi ïa pyrshang ïa kata ban leh, ngi man ba ïoh bat ngi pynsngewthuh ïa ki. Hooid, kam dei tang na ngi ba ngi leh, ka donkam ka bor na ki ruh. Ki ruh ki don ka jingïakhun, ngi sngewthuh ba ka jingeh ka jingkynti ka jong ki lei ba kin ïakhun ban lait ma ngi. Te ngi pyrshang ngi pynsngewthuh. Action ngi ba ngi lap ïa pa. Ngi la kren ngi la ïoh syllok ki. Ngi la pynsngewthuh, ki sngewthuh ma ki ruh. Ngi la kren namar ki ka jingim u briew ka bun kaba ki shem ka jingeh. Te ki wan noh na ka liang ka diang ka mon ki wan te ruh ba shem ruh ngi. Lai sngi, hynrei ma ki ruh kim sngewthuh pat. Ka dang pyni arshah ka ïa ki. Hynrei kumba ka jingïoh ma ngi shong bad ki, lehse ma ki kin kylla, kin phai, kin sngewthuh. Na ka liang jong ngi ka seng, haba ngi ïaid ïa kane ka lynti dei, ngi sngewthuh hooid ki don ki jingïakynduh hangne hangtai bad ki bor jong ka aiñ, ki jingïasuk hangne hangtai. Kumba long ha kane ka sien kaba dep ïa kaba u sipai Isak u la shah ban khot hajir. Ha ka jingi jong ngi, ngi i ba lah ban don ka nexus hapdeng jong ki nongdie bad kito ki briew kiba peit ïa kato ka jaka. Te kaba pynima ïa ka jaitbynriew jong ngi mynta, kaba ima ka long ba lada ka police department ka khot, ka wer ïa ki shnong ki thaw ban ïatrei lang, ban ïarat dyngkhong ïa une u jingeh ba sniew. Lada ngi kum ka seng ruh, ngi ba dei hi kum shi bynta jong paidbah ba shim ïa kane ka sienjam ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew, ngi shah khot hajir tang na ka daw ba ngi leh ban pynduh jait ïa u drugs. Ka jingkylli mynta ïa ka police department ka long, hato phin ïoh ne em ïa ka jingïatrei lang na ki paidbah man ka por ïa kaba phi ju khot? Ngi sngewthuh shai ba ka don ka jingïadei hapdeng jong une u police officer ba wan khang ïa u sipai, ïa ki sipai jong ngi ha kaba sngi, ba kim dei ban pynneh ban khang ïa utu u drugs, hynrei da ka jingwan khang ka jong ki ngi sngewthuh ba ki ïoh phet noh kiwei. Hooid, ka lah ban don kaba rieh hangta ngi sngewthuh, hynrei ka pinpoint jong ngi ka dei beit thik ïa une u officer. Ka police department ka dei ban shim jingkitkhlieh ïa kane, ban tohkit ïa une u officer, balei ba u leit ban ïada ïa kito ki briew kiba khang drugs. Kum ka jaitbynriew hi ngi sngewthuh ba kane ka jingeh ka la jia ym dei shuh tang ha sor, ka la par ha ki shnong ki nongkyndong bapher bapher, ïa kaba ngi i ba ka ktah ïa ki longïing ki longsem, ïa ki shnong ki thaw bad ïa ka imlang sahlang hi baroh kawei. Kaba buh ïa u dak mynsaw ba ima bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te kum ka seng ngin ym shong kti kti wat hapdeng jong ka jingkhot jong kine ïa kata ka hajir, ïa kata ka jingwan summon shapoh police station bapher bapher. Ngin ym sngewtieng ïa kata, hynrei ngin ïatur shaphrang bad ban ïaleh ban pynduh jait ïa une u drugs. Bad ka message kaba shai na ka seng sha kito kiba mlien ban dih u drugs bad ban khaïi, ka dei beit ba ïa ki bahaïing hasem, lada phi tip ba ki khun jong phi ki dih drugs, sngewbha ban teh lakam noh ïa ki khun. Nai ap jynda bad ka seng, sngewbha ban teh lakam ïa kito ki briew kiba don ha kiba dei ki nongdie pat de, kiba dei ki nongdie. Ngan ong biang, sngewbha ban teh lakam ïa kito ki nongdie, lada phi tip ba ki bahaïing hasem jong phi ki don kti ha kaban khaïi ban die u drugs, namar lada nga lap ka seng ngin ym map shuh ïa kine. Te kane ka dei ka message kaba shai. Bad kumba ngi i mynta hi, une u police officer ba wan pynwit ha kato ka sngi, ngi sngewthuh shai ba u la ai, dei ma u hi uba ai FIR ïa kane. Te kum ka seng ngi buh ïa u drugs kum u thlen, bad ïa ki nongdie drugs kum ki nongshohnoh. Bad kine ki jait police officer ki dei kita kiba kyrshan ïa ka thlen, ïa u nongshohnoh. Te kum ka seng, kum ka jingpynjem daw ïa une u police officer, ngin thang jem daw ïa ka dur ka jong u hangne ha khmat jong phi, khnang ba ka jingjem daw kan dei sha u hi, bad ka jingeh rngiew kan dei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Tur shaphrang! Tur shaphrang! Tur shaphrang! Tur shaphrang! Tur shaphrang! Im slem! HYC! Im slem! HYC! Im slem! HYC! Tur shaphrang! Sipai ka ri! Ngi pynrem nongri thlen mo. Ngi pynrem nongri thlen. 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 Ngin pynduh jait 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 nongri thlen. Pynduh jait nongri thlen. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.